Sha eh nga ai khublei ïa phi baroh na ka liang ka press. Kaba ar ka long ba na ka liang ka department jong ngi, na ka Agriculture and Farmers Welfare, ryngkat ka Tourism Department, ngi la trei shitom ha kane ka Pineapple Festival. Bad hooid, ka lei shisha ka jingeh kaba khraw ngi la shim naduh ngi sdang ïa kane ka program. Bad ka long ka jingjop sha ka mynta sngi, ka sngi kaba ar ba don hapoh Delhi. Te kumba nga shu ïathuh lyngkot ïa phi, ngi la wanrah kumba palat 7435 tylli ki sohtrun nangtei na ka jylla ka jong ngi, kaba kynthup napoh Ri Bhoi, napoh Umwang, nangta pat napoh East Garo Hills khyndiat, bad katto katne napoh West Khasi Hills. Te kine baroh lai tylli, kine lai tylli ki jaka ba ki wanrah, la ka jong jong ki sngi, ki la buh kyrpang bha ïa kine ki soh, ban wanrah shane shapoh Delhi khnang ba ym don no jingthut. Ngi sheptieng ba ka jingshit kane ka ha nongbah Delhi mynta ka shu ïa ki jingshit kane. Te ngi la shimti na ka liang jong ngi ruh ba ngin kitkhia naduh ba ngi mih na Shillong. Ka sngi nyngkong ba ngi wanrah ïa u sohtrun, ngi pynmih 2 baje mynstep napoh Umwang. Kata ka dei ngi shu phi 2 baje mynstep ngi wanrah. Ba ngi pyndonkam da ka aeroplane ban wanrah shuh shane. Te mynta poi hangne ruh ngi la pynbiang lut ki jaka ba ngin buh ha ki jaka ki synduk jong kita ki cold storage ki ong. Te ngi la buh ïa ki hangto bad kumba long mynnin, la ïohi da ki khmat jong phi baroh kumno ka respond jong ki briew nangne hapoh Delhi, ba ki ïoh mad ïa uta u sohtrun ba shngiam shisha. Ngi la sngewhun shisha ba ki respond ba ngi la leh shibun ki kam na liang jong ngi ruh ryngkat ki officers jong ngi, na liang ka department, na ki staff jong ngi baroh, ki entrepreneurs ruh ban khring ïa kine ki nongwan jngohkai kane ka festival kane hapoh Delhi. Te kata ka dei ka jingjop kaba nga lah ban ong ïa phi bad kumba long mynta hi nga sngew ba tang mynta shiphang ngi la ïohsngew ba la jynlut uta u lot uba ar. Te ngi la don kawei ka factory ngi la buh sha tang hangne hapoh border hapdeng ka Delhi bad UP. Ngi buh sa kawei ka unit, kawei ka factory ngi buh hangto kumba 3 metric ton mynta. Ngi shim, ngi khmih lynti ba une 3 metric ton ruh sa la shai ngi la lah pynlut. Hadien sha ngi la lah pynlut mynta sngi, la lah pynlut mynta sngi. Ngi shu teng tang kawei ba ïoh lehse ba ki wan la shai ki ba, oh, wan ym don ïa ki khyndiat. Te ngi la leh hata rukom ba ngi lah wanrah shibun, dei tang kata ka challenge ngi long ba jingeh long wanrah na ka soh. Ba ar ka jingshit. Te nga shu ai khyndiat phi ka jingduh kine ki soh, sa ym don ei ka jingduh khyndiat, tang khyndiat eh ki don, maybe around 5% ka jingduh ka long mynta. Te i ba duh mynta lehse u la don soh la kham ih khyndiat, don la kham jem khyndiat. Bad ïa kita ruh ngi ai lad ïa ki briew shane, ngi ot ïa ki, ngi ai kin mad. Te ba ai mad, ïa don ka experience zone ka don hangne ba ngi la shna. Ba ki ïa mad ïa u sohtrun ba ïoh ha Delhi hangne ruh. Ba ha Delhi ki ïoh ka variety ka Mauritius. Ngi hangtei ngi wanrah ta u Kew variety. Kew variety kham long popular, kham ïaid ha. Te haba nujor kata, man ïoh mad sohtrun jong ngi la ruh rit nang ruh ka jingthiang te na ïa kren. Te kata dei kaba ngi sngewtynnat ba ngi la ïoh lad ban poi haduh ha kane ka bynta hangne. Te lehse ngi liang ka sorkar ruh ai khublei ïa u Chief Minister jong ngi bad baroh ba don bynta ha kane ka program, ïa u Agriculture Minister jong ngi ba la shimti ban shim kata ka lad ban wanrah ïa kane ka festival hapoh Delhi. Lada ngi leh kane ha sor ha Shillong, lehse tang katto katne ngut briew kin ïoh mad. Ngi wan ïoh kjat hangne ka jaka hangne ngi baroh ki briew da ka song wan ngi. Te mynta ba la shai dei ka sngi kaba long kin ong ba ngin hap shim katba lah na ka liang jong ngi, ngin pyrshang katba lah na ka liang jong ngi, lehse ba ngin ym leit wanrah, ngin ym rah shuh shatei sha sor. Ba la ruh tang malu mala mynta ruh ngi la khot katto katne kita ki vendors, kita ki briew kiba la song hapoh Delhi. Ki sa ban thied ïa u sohtrun jong ngi. Ngi ai lad ïa ki nongrep jong ngi ba don mynta hangne. Ki don ki IVCS ba don hapoh East Garo Hills, na Ri Bhoi, ki don na Mani hangne mynta. Ban ïa pynteh ka kynja soskular ne ban ïa teh kata ka kynja agreement ïa ki. Ba ki lah ban thied, ki lah ban supply shane, lehse na kata ka aïom ba wan ha u snem ba wan. Te kane ka dei kaba nga la jong nga ba la department juh ruh baroh hi ngi la sngewhun shisha ïa ka festival haduh katta ruh. Ïa don jingeh shibun, ngi la lah ban poi sha ka jingjop. Nyngkong shap eh ba ka jylla ka jong ngi ka don shibun kita ki jait soh. Kane ka sohtrun ne, kane ka sohtrun ne, kane ka jait spices kumta u shynrai ne, sying ne. Kine baroh kita ki mission board ki la ïa buh. Te ka main concern jong ngi ka dei ka marketing. Baroh shi katta ngi kynmaw ba ïa ka marketing shi katta. Kumno ban pynïaid dor, kumno pynïaid ïew shabar sha ka jylla jong ngi. Mynta dang la wad bniah ba mynta ngi shem ba ki briew kim salia ba siew ki pisa. Lada ngi die 100 tyngka hangne, ki sohtrun ruh ki briew ki shim beit. Kata ka dei kawei. Kaba ar, kaba ngi shem ma ngi ka long ba mynshem sien la pyrshang ban leh katto katne ki research, kumno ngi pyrshang ban phah shabar. Namar tang ha sor ngi kut tang ha sor beit. Te bun hi ka bun ka wastage. Ban pynduna ïa ka wastage, te ka Directorate of Food Processing ryngkat bad ka department jong ngi baroh kawei shim khia ïa kane ban seng ïa ki karkhana, ïa ki processing units. Kumno ban ailad ban kylla ïa kine shi bam bam ki. Te ba phai sha Sohtlren, don kumba 1.4 lakh metric tons ki pynmih hapoh sor ka jong ngi mynta, hapoh jylla ka jong ngi pynmih. Te kane long shibun, ki donkam shibun kumno ban ïoh lad ïa une u soh jong ngi ban pynpoi shabar. Ngi tip don lai jait variety, don Queen, don Q, don Mauritius. Ha jylla jong ngi une u Queen mynta ngi shem sha thaiñ War City. Une pat u long for table purpose, u thiang bha. Pynïoh ki Sohtlren na thaiñ Shella, na thaiñ Mursla, ki ba thiang bha ki Sohtlren. Une u Q pat long beit totally u dei beit na ka value addition. Ka pynshna ïa ki slice, ka pynshna ïa ki soh, ka pynshna shibun jait na kine ki, na kine ki Sohtlren. Te ban phai mynshem shisien, nga shu ithuh ïa phi, nga shu kylli kot, ka long kumba 43 metric ton. 43 metric ton lehse la pyrshang ban phah shabar. Kata long shapoh Chandigarh, shapoh Maharashtra, khyndiat na Bihar, bad kham bun hi u leit shapoh Karnataka. Te ka jingleit jong une u Sohtlren shabar ka ai mynsiem ïa ngi mynta u snem kumno ban pynheh, ban pynheh shuh shuh ïa kine. Te ka don kata kawei ka hapoh Umdihar ka IBCS, la shna ïa ka processing unit facility. Te hapoh kawei ki ïa te kynja agreement kawei ka company ka IQF Private Limited na Karnataka. Te mynta baroh Sohtlren ba mih na ka thaiñ jong ngi ki lah ban leit rah hangto ka IBCS ka Umdihar. Bad ïa une ki lah ki shu ot ïa u, ar khot ïa u. Nangta ki buh ïa u, nangta ki frozen pineapples. Te kane ka company pat mynta ka shimti ïa kane ka, ïa une u Sohtlren la pynmih na ka jylla jong ngi. Bad ki phah sha ka factory jong ki hapoh Karnataka. Nangto pat sa shalan export sha Europe. Kane kata ka jingkylli ba ong ba nang sha Europe pat ki ïoh, khamtam hapoh Netherlands. Ki shna ïa kine ki baby foods na une u Sohtlren jong ngi. Ki shna ïa ki pineapple slices, ki shna ïa ki pineapple cubes. Ba ki supply sha baroh ki hotel bha bha hapoh Europe. Ki ai jingbam ïa ki, ki shu bam breakfast, bam ïa ki jingbam. Te kane ka dei ka jingpyrshang ba ngi la lah noh, ka dei ka jingjop ka sien nyngkong ba jam ngi la pyrshang ban poi sha ka dei ka jingjop. Ba u Sohtlren jong ngi nangne ym dei tang sha Europe ruh, ym dei tang na kane, la i ka por ki por jingkren shaphang nga la lah ban phah ruh shapoh Middle East, kata shapoh Abu Dhabi, kata shapoh Dubai, bad kumjuh ruh hapoh Sharjah. Te ki la rah shathie, bad ka jingpoi shathie ka long kumba 2.3 metric ton pyrshang. Te mynta ngi sngewthuh ba lada ka don ka demand hapoh domestic demand ka don shibun hangne mynta. Te kata ka dei kaba ngi la peit shuwa. Bad kaba ar mynta shu buh ong phi lada don kata ka processing unit hapoh Umdihar kawei. Lehse ka don shuh shuh kham bun. Lehse ka don ka jingthmu ban pyrshang ban leh shapoh Garo Hills ruh. Kawei ka long ba u nongrep um dei ban duh ïa ka ïew. Um dei ban ïap u nongrep. Ka jingkwah jong ngi ka long ba u nongrep u dei ban ïoh ïa ka dor ba biang, khnang ba lah ban rah ïa une u Sohtlren. Ïoh ka dor ba biang ba u shu mynta ngi die kumba ha sor mynta ngi die kumba 25, 30 tyngka. Ngi leit thied sha ïew sha hat shapoh Umroi mynta ne shapoh Nongpoh mynta ngi ïa um duna ïa ka 40 50 tyngka u Sohtlren mynta. Te kane ka dei kaba ngi hi ngi sngewthuh ba ngi donkam ïa kine tang na ka lawei jong ki nongrep, ïoh mynsiem ki nongrep jong ngi. Bad khamtam ïa ka long ba ïa ka ïew. Ka ïew ka dei kaba ngi pyrshang. Te la pyrshang shibun na ka liang jong ngi bad lehse kane ka dei ka sienjam jong ngi kong bad kumjuh ruh ngi nang ïa shuh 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 na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi.